khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Wellborn Mynsong uba dei u tyngshop ka phlim Molin u la ïoh ban shad bad ki puran synran ha jaka ïeng kali Mawngap ha Ïewduh, kaba don syndah ka basa Tympew, ban pan jingkyrshan na ki paidbah haba ka phlim Molin yn sa pyni ha Bijou Cinema Shillong naduh ka 10 tarik mynta u bnai Naitung. Ha kane ka sngi la ïohi ki paidbah ki la wan ïeng ban sakhi ïa ka jingshad ban ai khublei ïa u Wellborn bad ki puran synran hadien ba ki la dep shad ha ka jingïadon lang u director bad producer u Bah Emdor Suchiang bad la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah Banlum Nongkhlaw. Ïa kane ka phlim yn pyni man ka sngi ha ka por 11 shiteng mynstep, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje mynmiet. Ki por ba kordor jong phi. Te kato ka jingshad bad ka jingrwai ka dei shi bynta na ka phlim Molin. Te kane ka poster kaba don hangne kaba yn sa pyni shen ha ka 10 tarik kata ha Bijou Cinema Hall Shillong. Te ka por ban pyni ka long naduh ka 11 shiteng, 2 baje, 5 baje bad 7 shiteng. Ïa kane ka phlim la shim bynta ma nga bad kumjuh ruh i mo i ba ki ju khot ïa ha ki phlim bapher bapher. Te na ka liang jong ngi kum ka team Molin ngi pan ka jingkyrshan na phi baroh ki paidbah. Ynda la ïoh ka tarik hapoh Bijou Cinema Hall Shillong la kata ka dei la 10 tarik. Te ngi wer ngi khot sngewbha ïa phi baroh ba phin ïa wan ban ai jingkyrshan. Dei lyngba ka jong phi ki paidbah ngi ki artist ngi ïoh mynsiem. Ym dei tang ngi ki artist hynrei kumjuh ruh ki nongshna phlim bapher bapher kin ïa lah shuh shuh ban pyni ki phlim kiba kham itynnad shuh shuh. Te nga kyrmen ba ngin sa kynduh pat ha ka 10 tarik ha Bijou Cinema Hall Shillong kata ha PV. Khublei shibun, khublei shihajar nguh na khyndiat ka por ba pyni kane ka phlim kan dei naduh ka 11 shiteng, 2 baje, 5 baje janmiet bad 7 shiteng janmiet. Te kita ki por sngewbha ïa bat. Tad haduh 10 tarik sa ïashem pat. Khublei shibun. Kaba last ka jong ngi ka dei ka phlim Pynngop. Te nga kyrpad ïa phi kumba phi la kyrshan ïa ka phlim Pynngop, te wan ban kyrshan biang sa shisien pat ïa kane ka phlim Molin kaba la act da i Peheh bad i actress i dei i Tathi Lyngmiri Lyngdoh Nonglait, ita i dei i Moi. Balei phi ai pisa ïa u Peheh mynne? Kmen na i maya nang i thaw kam thaw jam. Oh, kumta ma. First time ma phin i ai pisa. Kmen maya nang thaw kam thaw jam. Kumta ma. Oh. Jakan. Phi shong ïew ne phi la ïung ne? Jakan shu shang lali. Kumta. Lalai noh. Ka dei. Kano kano ka kam kaba leh. Phi shong dukan ne? Kane ha ïew. Dukan ïew? Te Tympew. Te Tympew. Ah, pa. Khublei. Khublei.